para hagani kelimat nginang syong nginang sngap ia ketin utrai ba utrai un sahikai yangi da ketin ke jongu ya roya utrai haleluya haleluya but ladangi peit hakatin utrai ngilaban yo i ka Pentecost kalongga jingjia kerpang haka jingim jongi ka Pentecost kalongga jingkawai kaba kerpang nes ngiburam kaba kerpang haka jingim jongi ngi perlom buon jait ki jingkawai haka jingim jongi ngidon ke jingkawai niam ngidon ke jingkawai habang ngidon ka no ka jingkamen haka ingasem henre ka jingkawai niam ngalaban nong kalong kabor jongomen siam bakoit kalong ga Pentecost hakane ka jingjia baru kibriu kila buai da kabor kibriu kila yesngo ningkong ya ki apostol kila on hato kine kibriu kila buai niam hato kila buai step kato kila kerni ya ka kiad kane kalongga jingkelli kaba kibriu kila kelli kibalas ngap yawo kibampat pepang kae kabadang jia hakama jongki ya roya utrai haleluya haleluya bon kibriu hangdo kimpat laban shembang kae kabadang jia hakama jongki namar kimju yamat minno umen siam bakoid hakas ngiburam Pentecost bon gibriu na Judea na Idumea na markap ke Jerusalem bad na ke Greek na baro ke jaka ke ba wanhang do kimbad yamat minno ro ya umen siam bakoid hakas jingim jonggi ladang imbat yamat minno ya ka jingtre jongamen siam bakoid ngi angai kerteng katkum ga jing sautu jongi ngi batai ya ka jingtre jongamen siam bakoid katkum ga jabin jongi ya ka bang impat yusngo ya ka bang impat nang baban batai ngi batai kumno ngi batai ngaperkat ngatarai bon sindon ki beri ki keren kumne ngatarai bakade kumda ngatarai kade kumne bon ki beri ki tarai bon ki ke baro henry umensiam bakuin kam ju syong hakata ka jing tarai jongi umensiam bakuin ngemla ban ai nam ya umensiam bakuin katkum ga jing tarai jongi ladangi persyang banai nam ya umensiam bakuin katkum ga jingtarai jongi nginem laban batai umensiam bakuin ne nginem la batai ya ka rukam tre jong umensiam bakuin ha ka jingim jongi lano ru em ya roya utrai ha ka balang itip don bon gibriu ki tarai kumne ngatarai ngasngau ngaperkat nang da kiyong pleng ngam ju poi perkat balong kumne Pentecost kalong ka por but kalong ka jinglong kaba ka balang kalastang ban perkat mai ka Pentecost kalong ka jingai buit jingai ya ka jingstad jingai ya ka jingshambang jingai ya ka jingsoto haki kinna haki samla haki longopa ban snawto ya ka jinglong ka batamai ha ka jingim jongi bad what hardy in ka Pentecost what hardy in ka jingjia Pentecost ladon bon gibriu bampat snawto ka eka badang jia ha ka balang what mindaru bon gi Kristen Catholic kumjuru ya bon gi Kristen kimjus nabutu ka ekaba umensiam bakoin ulaban leha ka jingim jongi don bon gibru kim snabutu balengi don kam umensiam bakoin bon gibru kim snabutu balengi don kam benduai ha umensiam bakoin bon gibru kim ju ken kordor hadu kata umensiam bakoin ha ka jingim jongi ya roya utrai bon gi Kristen hakene ka jukkaba minda kilongi batre hakakli amde hakadonut bon gi Kristen hakene ka jukkaba minda kilongi Kristen kli banya kadonut
Kristan kli kin betai start ya ke baro katkum ga limit jong ga jing start ka bakidon katkum ga limit kadon ka pod ya ka kli danem dei baro mangi ngidon ka pod ka sam ya ka rukam traikam jong ka kli ya ro ya utrai palad ya ka tangem laban motor ladangi shania tang ya ka kli jongi kapoy kapor kibri ki kalalong shitengkli ladangi prakash prakad halor kano kapang kabang imlaban shambang kayalam pinban yang isha ka jinglong shitengkli badon bon kibri ki ngop haka depression namar bale ka kli kamju laban kershan yaki bad kilastang bandi dawai di yaka dawai anti depressant ban pindo nano yaka depression jonki namar bale kibru ki pindon kam barabor yaka kli namar ka kli ka ong hangi klem ka boru bale kane ka kli omdon kano ka bor habar kabalaban penbiang yangi yaro yautrai hallelujah bale tait palatnes Pentecost ong ruwa yaro jam kam kindiat baro rakti jombi Pentecost kade ben hikaya pi ben yaro yautrai ka kam baningkong ka Pentecost ka terwa hangi kalong ketin ka telich ding kabalawan halot kibru bat kala penkalang yaka balang baro kawe yaro yautrai hallelujah ka Pentecost kadeben tao temayangi bale manusnem ngireke Pentecost ka namarba ka Pentecost kadon ka bor ban tao temayangi yaro yautrai hallelujah ko himmen ko para haba ni yalum lang ban rake ya kas ni buram Pentecost kane kalonga jing rake ya ka jinge jongi kane kalonga jing ni buram jonga jinge jongi ni buram jonga jinge kadeban penkalang ding yangi iway pa iway banlong ki Kristan ki bajanay yaro yautrai hallelujah bad nihaben snavutu kumno kabalang kalapdiyang yakane ka jimpendi mai mensiyam lemba ka Pentecost kumno ka balang kalastang bans ngawoto ka jimpendi mai mensiyam kalang ka bakordor yangi ladade ki kinna ladade ki samla ladade ki longo pa bad ngitip ngi baro ngilongi ba board ya ka jingi kai janga balang tanem dai ngi kirli ladadon kano ka jingi kai ka batumai ka wanchangi kai ka bang kirli ningkong ladawan kano ka jingi kai batimai kai ka jingli khato kane kadonne em ha ka balang tanem dai hato ka balang ka kai ni em kumne lada ka balang kam hikai ngi ong ngi nom pediang kadenem de ngi ong lada kam don kane ka jingi kai ha ka balang ngin om pediang ya kane ka jingi kai yaro yautrai ngi baro ngi kalain ban sngotu bha ya ka document ya ka jingi kai tenrai janga balang ngi baro ngilong ke bakalain ban yid ya ka balang ngi baro ngi burom ya ka jingi kai kamda me yanong ngi kamburom ha ka balang ya ka jingi kai ka wanang no ngi kamburom ong ya ka jingi kai jong no ngi kamburom jong upabakui lada upabakudu lapi upinmi kano ka jingi kai kamda me ya ka jing sharai jong upabakui
ne kano ka jingto apostolic letter ya ka jingto na ka ketjongu upabakoy ngipidiang ro ya baro ki dogma jong ka balang kabala tau da ka jing persad jong mensiam bakoy tenginam kerngakli habawan kano ka jingikai na upabakoy namar bale ngingit ayo upabakoy yo jim persad na namano umensiam bakoy ngiyong ka jingikai jong upabakoy kalong infallible teaching infallible teaching kabamot ka jingikai kamlaban bakala infallible teaching kabamot ka jingikai kamlaban bakala namar upabakud umju hikai daka borla jong henry hikai daka jimpersad jong mensiam bakoy naga daw haka balang idon kaneka ketin habawan ka jingikai jong upabakud ngiyong infallible teaching ya ka jingikai bamjulaban bakala ya ka jingikai bamjulaban bakala bale ka jingikai ka wanna ka jimpersad jong jimpersad jong mensiam bakoy tenaga daw haba upabakudu hikaye halor kano ka tenat jong ka jinge jongi ne kano ka pang jong ka jinge jongi ngipidiang ngikongu ngimju kili jingkili bale kumda namar ngimdon ngisutu ngimdon hok ban kili ya ka jingikai jong upabakoy namar ka wan lemba ka jimpersad jong mensiam bakoy yaro yautrai naga daw warlada bakadon jingduna ha ka jinglong briyu jong upabakoy habawan ka jingikai ngis ngautu ka jingikai jong upabakoy kamjulaban bakala namar umensiam bakoy umsha ya ki bakshong ha ka ket ubele ban bakala ha ka bayade badka jingikai yaro yautrai leseng ilaban nong ha ke ne ka jut ka bam minda kambon tilli ki jing tarais niu bad ka jingken no ka ba poi minda ha upaba koid minda Pope Francis namar upersyang ban penimbiang ya ka jingikai tenrai baro jong Jesu ha ka jingim badu uyim ya ka jingikai jong Jesu te bon ki brio ki snautot haba u ki kai kano ka dor don bon ki criticism don bon ki jingken no ha kam social media persyaya upabakoy lada upabakoy do hikai kano ka pang don bon ki brio ban kawang mau yawu namar bale ya ka jingikai jongo kawanna umensiam bakoy badu kata ya ka jingtolot jong brio bon sinu kadaw ya ka jingtolot jong brio ki brio kim sautanat banduk peni ya ka jingtolot jongki hatope sautanat ladangi peni ya ka jingtolot jombi upabakudu peni ya ka jingtolot jong balang upeni ya ka jingtolot jong lindo upeni ya ka jingtolot jong jimpeniat balang upeni ya ka jingtolot jong bangai tengis ngutut mensiam bad ni kinnoyawu social media kam tam lele ki kren persyaya upabakoin hapadeng bon ngot ki upabakoin ya Pope Francis ki kren ben bon girukam namar bale ustang ban kata ya ka jingim mensiam ustang ban kadau yangi hakano ka benta jong ka jingim jongi ngi ha ban pen kala hakano ka benta jongi jingim jongi ngi de ban penre henre bon gi bru kim sautanat ban kongu ya ka ne ka jingi kai ya ro yautrai balenga karan ya ka ne namar kabor bad ka ittiyar jong mensiam bakoy bad ka jingstar jong mensiam bakoy ka pau ha ka balang lemba ki bahalor uppa bakoy bad ngi baro ngi kongu bad ngi barobor ngi killi jingli shua hatto kane ka jingikai ka donne em ha ka balang bad minda ko himmen ko para halor ka Pentecost
halor ka jingrake ya ka Pentecost bar ka jimpen kare na ka binda ka Pentecost halor ka jingtre jong mensiam bakuin uppa bakuin pop Pius katlay ulay hangi ya ka jingikai ka bajanay kanamba bar ki Kristan ki bor ki kongo ba ki em ya ka ne ka jingikai kanamba ka balangkan ki em ya royal try hallelujah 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 house name ngakoban keren kindian halor kaneka jingduai halor ka jingkordor jonga Pentecost halor ka jingkordor jonga mensiam bakuin kabastang nadu minno ha ka balang lesi nadu ka por apostol hoy kala don ka jingtre jonga mensiam bakuin haba buon ke beriu kilemle buon ke beriu kim shimla kein kordor ya ka jingi kai halor mensiam bakuin ya royal try ya royal try ya royal try hallelujah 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 Henry nadu usnem katpraspa kindai posan not yaka tarik usnem ayu katpraspa kindai posan hadu katkindai spa lai nadu nadu not yaka neka tarik nadu katpraspa kindai posan hadu katkindai spa lai kaladon kawe ka jingjia ka bakrao ha ka bala house name katpraspa kindai posan kawe ka sister naka seng jongi oblates of sisters of Holy Spirit ka sister naka seng oblates sisters of Holy Spirit kakirteng blessed Eliona Yelena Gera sister blessed kabamud balakarku sister mindala balakarku ketang kawe kakirdan ba impoi shaka jinglong rikoid blessed sister Elena Gera balakarku kalato kadar tili ki shiti ha upapa koid u pop Pius kadlai pop Pius kadlai kadno tili ki shiti kadar tili ki shiti kalato hawu pop Pius kadlai hakane ka shiti baro ka way kadar tili ki shiti ka kindup ya ka jingang nu jong kane ka sister ba ha ka balang Catholic ngimju don ka jingriu bale ba ka jingdwa kirpang yaw mensiam bakoi ka jingang nu jong kane ka sister kalong buon gi Kristan Catholic kimju burom yaw mensiam bakoi kimju hid yaw mensiam bakoi kimju kinmau yaw mensiam bakoi ba kala to shito ya ka shiti hadu banda pinkendit ya uppa bakuin baun le eye nagabinda ka balang Catholic baroka way babaro ki bangit ki stang ban kamyid ya mensiam bakuin ki kamburam ya mensiam bakuin ha ka jingim ka jonki bad kala to ya kane ka shiti kumba arsnem nadu katpraspa kindai posan hadu katpraspa kindai po hinyu kayai to ya kane ka shiti uppa bakudula pule ulabushiliang ulapule biang ulabushiliang Henry kane ka sister kam shimla sangeban to shiti ha uppa bakuin bad house name katpraspa kindai po hinyu uppa bakuin dab daka jimparsa jong mensiam bakuin kawena marka shiti balato dai sister hau pabakoin ula pinmi kaweka jingikai kabakongsan hakabalang katakalong divinum illud illud unus kane kalong ka jingikai hal romansiam bakoin bad ha kane ka shitti sharai jong uppa bakoin ula kendu jur ya ki pait Kristan bapide ben wan pai biang shaka jinglong jonga Pentecost
Kumbaong upa bakoy John Paul Baar ula to ya ka Shiti Sharai ula kendo ya ka balang Catholic barokawe leitpai biang ha ka kamaraneng leitpai ko Kristen Catholic leitpai biang sya ka kamaraneng kabamutayo hangno don ka kamaraneng kaya kata kamaraneng kaba uppa bakoy John Paul Baar ula kadaw kaya ka kamaraneng hangno don ka ne ka kamaraneng hangno ngilapya ka ne ka kamaraneng haying jampi ladapi don armala laimala kamaraneng don hangno haba uppa bakoy John Paul Baar ula ang ko Kristen Catholic baro late pa siya ka kamaraneng sasya sin pa siya ka kamaraneng kaya ka jimmo jangga ne ka kamaraneng bisong tu iye siya pang kamaraneng pius no shano ruha ka Bible siya pang kamaraneng kadang kamaraneng hato don upper room hangno ha ka Bible mano bayos ngo siya pang kamaraneng ha ka Bible hangno ka don kane ka kamaraneng hangno don hayeng jonga hangno ha Jerusalem ha ulum Sion markup ya ulum Calvary kadon kawe ke kamaraneng badon ke jingsma jongu Jisu kadon ke kamaraneng ha Jerusalem badon ke jingsma jong ke snam jongu Chris ha kata ke kamaraneng kadon ke jingsma jong ke Eucharist bakue ha kene ke kamaraneng kadon ke jingsma jong ke jingidu Chris shwabawil shashitam hakata ka kamaraneng kadon ka jingsma jong ka jingkula jong Chris shwaba un kiyo shabaneng hakata ka kamaraneng ladapi rung hakata ka kamaraneng pensayo ya ka jingsma ibi jong Chris kabaklelang bat ka jingin kabaklelang bat ka snam kabaklelang bat ka do kabaklelang bat ka jingim baro kawe jong Chris yaro yaw try kaya kabajya ha kane ka kamaraneng ha ka jiu kane ka kamaraneng ujisu la seng ya ka Eucharist bakui ula duwai jur ula pesa mensiyam shwaba un shashitam ula on shim ya kane ka dojonga di ya kane ka snam jonga nangda ula yino ya ki apostol badule yalam ya ki shak per Getsemani badula pisa jingmud ula pisa mensiyam ula duwai klem sange baro shimit nangda ulaiti yalade shakakti jonginong shun bakin dubleno yaka badon kam ban penurlong yaka jingto bakoy yaro yaw try hallelujah bad ki apostol bon sin hadin ga jingiab jongu Jisu kila Petri yalade hakane ka jaka kila buri yalade hakane ka jaka bon sin hakabating yakiba aptap yaki ben penia bat penshitam yaki henre hadin ga jingkiu jongu Jisu Chris abau Jisu la ong yaki apostol abha nomba Jerusalem taghadu bapindup yopediang yaka jingkular jongo blay upa bale ki apostol baro kila abha Jerusalem ban yopediang ayu ban pediang yaka jingkular jongo blay upa kaya ka jingkular jongo blay upa kebening jingkula jong ublay upa ulong umensiyam bakoy now kito kibampat kain kordor ya umensiyam bakoy snap ya kane jingkular jong upa kabawan syangi lembau Jisu Christ ulong umensiyam bakoy kalem umensiyam bakoy nginum laban peit pat
ya ka badang sa kalong ka jingim bam jikut. Kelem moment siam bakuin ngimlaban keren sarong ngam don kam ya kaneka benda ngam sautan nashu ya kaneka benda ngam sautan nashu ya kaneka jingduai henre ngakwa ka beneng ujingkular jong ukuris shua bawon kiu shabeneng shimla ong hap ha Jerusalem ha duba pindayo pedian jingim bam jukut hatau jisu long kumda. What was the last words of Jesus? Kaya ketin kabau Jisu lakinno shwabawon kiu shabaneng ap ha Jerusalem hap ha nomba haduba pendayo pedian jingim bam jukut. Did Jesus say that? Hatau Jisu laong kumne? Hatau Jisu laong kumne? Yem Jisu laong ap ha Jerusalem ba pindup yo pediang ya ka dunamis pindup yo pediang ya ka dunamis. Kaya ka ba pinsayo pediang? Kaya ka ba pinsayo pediang? Dunamis. Ong baro? Dunamis. Dunamis mudayo? Dunamis mudayo? Dunamis kamudayo? I don't know. Dunamis kamud bor jongobele. Power of God. Dunamis kabamud bor jongobele. Kaya ka dunamis? Power of God. Bor jongobele. Kaya ka taka bor jongobele? What is the power? Bun ngapran jombe shilia ki briu ki peishane dunamis ngan sabatai. What num peit ya ke ba ya chaten chato. So to dunamis. Dunamis kade ka mud bor jongobele. Bor jongobele. Kaya ka ne ka bor jongobele. Na kumnong inyo ya ka ne ka bor jongobele. Jubam api. Kumnong inyo ya ka ne ka bor jongobele. Tang lembau men sembakoi. Kin mau tang lembau men sembakoi pila banyo ya ka dunamis ya ka bor jongobele. Nagata ka daw Jisu lang. Ulaong ap hanomba hadu bapindayo pedian yakabor jongobele yaro yautrai yaro yautrai yaro yautrai hallelujah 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 hato pikoben pediang yo pediang ka dunamis hato pikoben yo pediang ka dunamis. Do you want to dunamis? Kaya ka dunamis? Bor jongobele mud bor jong dunamis kamudayu bor jongobele kamudayu umensiam bakoi te Jisu la kren shai kadar. This is what we needed kade ya kanenge don't comeendre bon ke beri part ki ongkom no kim don kata ka jingkit kali nagata daw haba ka Elena Kera Sister Elena Kera Balakarku kalato ya ka shiti hau pabakuit Pius katlai ula penmi ya kaneka divinum ayo illuit unum bad ula penmi ya kane baduang ko Kristen Catholic ngidon kamban sautu syai kadar ka jinge chungi kan solong ka ba janai ka ba koi ladangi koloi ban kongu yau men siam bakui kinabaro shane yaro yautrai hallelujah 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 kabamot ladangim kongo yau mensiam bakuin ngim long ki kun ki bajanai kabamot kalamu mensiam bakuin nginom poi shabane. Without the Holy Spirit there is no heaven. Kalam mensiam bakuin namar mensiam bakuin ulong unong ya side unong pendengen unong yarap ubayarap yang iban poi shabane yaro ya utrai Dena hakane kaju ka kon upabakuit Pius katlay ulato ba haka balang ngide bandon ka jimpen kare ya ka Pentecost
Badula kadau ngide bandon ke jingduai kerpang kindaisngi ne shiposngi nagabinda ka Pentecost. So ia upa bakui lada utokum ne hato ulaban bakala lada upa bakui ukendu yangi kumne hato ulaban bakala namar nga ong ya ke jingi kai jong upa bakui kalong infallible teaching bamjulaban bakala badu kedo hakene ke kod ngide bandon ke jimpen kre shipos ngi nagabinda kas ngi buram Pentecost. Now born apeng jongi ki Kristen Catholic ngi killi jingkeli bale kum kane ka dur bale kum kane ka jingduai bale ka don ka jimpen kre kumne bale ngi pelong yaka jingduai kumne don't want jait ki jingkeli yangi baro ki bakilli jingkeli killi ya upa bakui lada kane ka lomba sunyu bale pihikai kumne ya kabalang nangda ter ngala ong nado kat praspa kindai posan kaneka long ka por bakerkutam nagabinda ka balang yaro yautray hallelujah nangda hadin baupa bakudula penmi yakane ka jingikai jingsharai chitti jingsharai jango house name katkindais pa iwe she tarik January not the point house name ayo katkindais pa iwe she tarik January ula penmi ya kawe ka jingduai kabakerpang baro ki Catholic induai kata kalong ke jingruai kabang ishait yusngo haka Latin kane kalong veni creator spiritus veni creator spirit babaro ka balangkan duai baro ka balangkan ruai ya kane ka jingruai bat kane ka jingduai wat kataru ka balang Catholic kalas ngabjar nadu ka por aba upa bakudula penmi ya kane ka jingsharai shitti jingsharai jangu ka balang Catholic kalas ngabjar laisnem ula penmi ya kane kin katpras pa kindai po hinyu henre ka balang klamki buon ki Catholic kilong ki ba standard palat buon na pren jongi Kristen Catholic kilong iron standard palat ngidon ga standard ngila bu palat ya ka ba umensiam bakud uhi kahayangi kane ka dega standard jongi bad ngilas ngabjar bad ha ka jukasngi haba uppa bakud pius kadlai ula penmi ya kane ka jingduai veni creator spiritus kaya ka bajia haba ka balang Catholic hapo ka balang klam shimla kongo umensiam bakudula stangban ki haka balang Protestant haka ju kata kasni she tarik January katkindais pa iway haba uppa bakudula penmi yakane ka jingduai haka menstep haka janmit henyu beje janmit haka we ka jaka ka ba kerteng kyanas Topeka hakawe ka Bible College Bethel Bible College jongi Protestant ba Peniai Dawood Charles Burgam hakawe ka Protestant college ka ba kerteng Bethel Bible College ba Peniai Dawood Charles Burgam kalaki umen sembakui namar haka balang Catholic ngilalong kiba artatin ngilalong kibam wadbu romru ya upa bakui te haba omdon ba burom ya umensiam bakud haka balang kalastang ban ki habar haka weka kinde ka bakerteng Agnes Osman kalastang ban yomad ya ka jinglong jonga Pentecost kadba kidang duai haka neka Bethel Bible College ha Kansas ngataray don Amerika bakilaki bad baro ki badang duai dakaba puson ya ki kam jongi apostol baningkong linnam baningkong baar kidang duai kidang pule bonsin bad kidang trang komensim bakoit kumba melale hage jingim jongi apostol ha kamaraning to one here halo jongiro bad shisandon kabor umensim bakoy lastang ban pau ha kata ka kingon baduai kalastang ningkong haka Agnes Osmond bad kalapar bade haka balang
kabar kabalang kane ka jimpin ki umensiam bakut kalastang abala ki haka weipat ke Protestant group ngi ki Catholic ngilati ngila ong ani bamde ban jiakum kane bale ka jiakum da kalastang ban buda ki kambala kadba ki duai kala bud ya ke kambala ya ki bapang ki bashitam ki lastang ban yomad ya ka bor bapala ya ki ba cancer ya ke ba yapshili ang ki lastang ban ki habaki kine ki kinhun ki stang ban tuai wat ka taro ka balang Catholic kalas ngabjar balang Catholic kas ngabjar kim shimla pediang pura ya ka jingtre jung men siam bakoy bad kala ap shi ap kala artatin si artatin bade hausnem katkindais pa Henry po haba u John pulai bakuit ulong rikuit minda ula kod biang ula pen bana biang hakabalang sa syasin tongin plewang ya ke jingkang jongka balang barokawe tongin plewang ya ke jonu jongi tongin plewang ya ke jingmu jimbar ka jongi ai kanang rung ya ke ler batimai ha ke jingim jongi kumbala jia ha ke kamraneng baro ke cardinal बार के बिशप सतला का प्रत्येक किला यलुमला हंगदो हावतिक्यान किला स्टंगबन या प्रकाश सनी किला स्टंगबन या मिर्जिंगमोड किला स्टंगबन या डिस्कस पेट मिंदा वाद नाडू का पोर उपा बकुट पियुस कटलाई उला किंदो या का बलंग बन स्टंग नो या के नेगे जिंगलोंग तेमाई गिला स्नापजा मिंदा पेट या का प्रोटेस्टेंट बारो किला पिनकी यम का बलंग Pet ya ki evangelist group kilas tangban pintre kami mensembakul bar kilas tangban dong bun ki ko nakabalang kilas tangban pesya kum kini ki balang ngi haban leye bar ki cardinal baro ki hol kalong kabade de namar bangila yutia palat de namar bang imshimla kongo ya ka jimpar sa jong mensembakul nia kendo bun ki jinge hakabalang Bat kila rai haka ju ka sur haka shisur ki ang deban jia ya ka jingpen de mai men siyam haka jingim changeru deban jia ya ka ne ka Pentecost sashasin haka balang Catholic ka Vatican second kalonga Pentecost de mai haka balang Catholic ya royal try ya royal try ya royal try ya royal try hallelujah hallelujah Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ko himmen ko para delemba ka Vatican second kabalang kastangban perkat sani kumno ngilaban pinki yimya kabalang minda ladang ipe saudang jongi banyak bon ki jaka bamdon Kristan delemba kene ki Protestant revolution baki evangelist kabalang ka roy ngalaong Sisin hangne hapiru hakari Iran minda hakari Iran kalonga ri kabashispa percentage Muslim minda wad hakata riru minda lastang ban kiu yaki Kristan hangdo omde Catholic Catholic ompadon hangdo Henry kidon shipulak tamngot ki Kristan hapadeng kine ki san kinrius nem namar bale Maki kilong ki bakam kongu yaw men siyam bakuid banyang ngikikun Catholic ngilong standard palat we Christian Catholics are standard palat hakapora yung ngikam standard habang idua ngikam standard habar ka yimane ngimdon standard aye baro ki kam jakliarong ile di kiarong ikloy di drakrungi koloy ban shongklim rungim lele ban le kano ka kampo jaitru kam lele henre habapoy shayim mane standard palat ban yaro standard ban tapti kam yade bat ka standard jonga ban duai jam kindia kalam don standard ban pliya ka lindi beneng om don standard ban ra lindi beneng shayim mane ani kam yade standard rano tanga platili vanity bags ngiken standard palat ya royal try
Namar bang iken standard palan habang im stang ban pintre kam ya umensiam bakoid haka jingim jongi haka balang kaya ka badang jia ya ki kon jongi kila stang ban jalindi buon ki kon samla jongi kimju yesu ya ka balang buon ki kon samla jongi kim ko ashuban tu shaki imane menda buon ki kon samla jongi king kam sautan nade ki kalau namar ki tem ya ki rock music ki di biri cigarette ki di kian but ki di drug but ki on kane kalong kam snow pengan namar ladang alai shai mane kayimane kabaturkong. You understand my point? Pela sotuniam minda evangelist Christians ki pinbriyang ya ka gospel but ki Muslim countries ki stang ban pidiyang ngas ngausi kane namar bale ngalapule kane kalongka kawai ka research ka bale da ka Dutch research company baki ong ka roistet ya ka Kristan ha Iran henre kaba kadu pat ngilay kadu yanda labyang ki Kristan hangdo shwa kata ngiting namar ngimju pintray kam umensiam bakoy henre ki evangelist Christian ki shlur namar ki pintray kam umensiam bakoy veni creator spiritus mangipat ngiting beach ni standard palat ban tapti ayo kamya de bat ka standard kan rakti kamya de susha ka standard jonga namar ngade Catholic tip top very good shongkumne en sapoi ka por ka Kristan kin roy sha ki Muslim countries ban niyong shangan rung mga kin ong habang idon kamya pipim simlawan namar balay Shipulak tam ki Kristan kila roy tangi evangelist ha Iran ngipat ngimdoni veru vai bale ni haban perkat minda bon ki kon samla jongi pe hangne kadnong ki kon samla ki don hangne shano ki kon samla jongi namar kim don jingim shu ha ka balang kim ju wa pa jingmut shu namar ngimju ai ya ka ba ki kon samla jongi ki don kam ha ka jingim jongi ki kon samla ki wat ayu ki longpa ki wat ayu ki longkami ki wat ayu hato ki wat shisha ya ujisu ha ka jingim ka jongi minda kane kadai ka sni burom Pentecost Kalau moment siam bakoid ngimdon kino ki rikoid haka balang kino ki rikoid ki kendai dia moment siam bakoid kimdon setia ya ka jinglong koid lada manga ban mapi ngi kendai dia moment siam bakoid haka jingim jongi kabamod ngimdon jingim shu haka balang ya royau trai ngalaban dong wat ya ka Maria teisutiru kalayo kat kane kaburom namaru mensiam bakoid denem de yes or no kumno ngikindi burom ya ka Maria teisuti katne namar ka koloy ban pediang yo mensiam bakoid lada keliyanga hanno lejia ya ka Pentecost ningkong kade ha ka Maria teisuti Mother Mary is the one who experienced Pentecost first time in her life. Ka Maria teisoti, kalonga kende, kaba yaman, kaba pidiyang, ya ka Pentecost ningkong haga jingim janga. Ladanga ngi ino, ya ka Pentecost, ba ladang iyong, minda ngi butang ka Maria teisoti ngila bakala. Holy Spirit is first. Maria teisoti baar ublay ula payo kabor bahaklita maka Maria teisoti bakalayo burom kalamo men siam bakuit ko himen ko para we will become fools ngin kalalong kibabitam so tu niem yazorno yaroy utray Hallelujah. Rakakti jumpi. Don't sit standard man. Rakakti jumpi. Anam shong standard kata kato. Rakakti jumpi. Yaroy outray. Hallelujah. This is the standard of Christian. So tu niam kaneka standard jongi gentle
If lada pikwa ballong Kristen Catholic, then ngi haballong babij. Ki apostol hakas ngi buron Pentecost kila dan hak kamaran neng rengat bal shispa arpu ngol ki bange kai ka standard jongi. What was their standard? Kai ka standard jongi. Ong kai ka standard jongi kilong buai. Kilong ki beri babuai hakamat ka perte. Ki buai kile kumno? Ki babuai kile kumno? Don ke bal napreng jom bila ya mahadia ka kian. Ki babuai kile kumno? Ki babuai kile kumno? Kilong kami pisay tiyo iman kas ngila se. Ya ulo kubawan buat kule kumno? Ong kumno? So, te pitip kaya ka jinglong jong ki buai. Bad haka Pentecost ki apostol kila letik kum ki buai. Kila letik kum ki buai. Ngataray ki syad, laka syad. Kila hala, laka hala. Kila ruai, laka ruai. Kila tapti, laka tapti. Kila duai haka tin ka tilit ka babun ki beri kim somtu. Pila ban mudur, kila ngle ayu haka ta kamarane. Ladapit pain mapi. Ngi ki standard Catholic ngiyong. Sis, kane ka deka balang Catholic. Pinjin dala ong haka ta kapor. Yes or no? Yes or no? Kadene omde? Yes, nginjin dala ong. Kane ka deka balang Catholic. Kine ki deki apostol jongu Christ. Kila ayu kampon pojai kin song. Namar ngipat ngibuya ka standard kalong kumno. What is your standard of a Christian? Nakataka daw ngim juroy. Nakataka daw ki inga senjongi katorkong. Nakataka daw buon ki longgo me kiyam. Namar ngilabu pala dia ka standard. Nakataka daw buon ki longgo pa ki torkong menda. Namar ngilabu ya ka standard. Kataka standard kamya tekin dia through bad ka balang. Yarau yau try. Pisau tu ya ka bangawang. Omde banga kinno henre kaneka de jingang nu. Namar habanga yosno ke kubor na keleng ka balang ka roy henre balang Katolik ka imtroy. Ladang yat kumne ngataray bun ki kon jongiru kin pesya ki weipat ki kinhon. Namar ngilong standard palat. Hake jing duwai, hake jing mane ngilaban mane kano ka dur. Lada ngilong ki beri badap da ke jingiru try. Habang yang hakamatu Jisu lesengan sacrament. That is my freedom to worship my Jesus. You understand? Pesau tu habang dapta ke jingiru Chris, habang adon hakamatu kindra jonga nga ka standard jonga kalong ka standard ka baulahi kaya ki apostol. Ladang ngim kit yakane ka standard apo jongi. Ko Kristen bakuid nga call holy Kristen pilong. Henry nginum poy shano. Standard tip top Christians. Ujisu don't come tip top Christians. Henry ujisu don't come Kristen ba maneyaw. Ujisu don't come bun ki Kristen ba standard. Henry ujisu don't come ya ki Kristen ke ba yid ya nadu ka donu ucho. You understand my point? Pesoto ne hato ngilani yang balong kum kita ki Kristen ban pen kala ya ka pertelem ba ka borjong ka Pentecost. Ngilani yang balong kum kita ki Kristen bakoloy ban penri tialade bakoloy ban sacrament hakamatu try bakoloy ban pentri kam ya men siam bakod hapo jongi kumbala jia hakas ngi buram Pentecost haka jingim jongi apostol minda bona padang jongi ngi set stillage andre Pentecost kalong por pa play ya ka shindur Pentecost kalong por pa play ya ka shindur Pentecost kalong por bala pengandang ya ka sindur bala pengandang ya utelij nagadaga daw ka kindit kinsan kiyos no ya ka yarba yarsan bag bala beha kata kamera bagi syang bag kilayo iyayu kalawan kiarayu tilij ding my dear tilij ding
Tillage ding, the coat and the pants and patulun and the shoe and jutti and so many things. Someday na kitabaro kilawan here. Simply tillage ding. Tillage ding. Mangi, mano bakikai bakala yang ingam sautushu. Tillage ding, ordinary tillage ding. Kalawan here halur ki. Tillage jogi, halur jogi. Kaya ka jingmod. Ngideben mane ya utrai. Daw tillage. Ngideben mane ya utrai daw telit kaya ka kubur juga Pentecost stangban mane ya utrai daw telit minta bon apreng jongi habang iwan mas is ngabjar bait ban ruai rungam tre lada habar pat hala bait don't give ki wan chai mane tia bait not disturbing anybody without kelam pintu dia no nadu bastang mas hadu bakut Tiabe, kelam pintu dia no. Very good Christians there. Kristan babaro don kapadeng chongi. Kane kam deka jingmod jongu Jisu. You understand? Bis oto. Bis ngomong banga keren kumne. Lada bis ngomong nguru kam lele. Henry kane kade Kristan lada ngis ngabjar kumne ngi baro nginiap kelam pin ki yakabalang. Bale bun gi kon jongi ki ngop ha ka kiyat namar kim pintre ka moment siam bakoi bale bun gi kinna samla jongi ki ngop ha ka drak namar kim patnang ban pintre ka moment siam bakoi kimi ki paru ki long standard kimi ki pa ki kunru ki long standard kai ka standard diberi standard kiyat standard drug standard what standard that do we keep in our life kai ka standard ka bang ibu ha ka jingim jongi kum gini ki standard denyam day yes or no prayer jingduai no standard ban late mass no standard ban late duai rosary don't standard ban late mane sacrament don't standard then what standard do we have as Christians kai ki standard ka bang imbu very sad kane kalonga jing sausi kabang hi baro ngihaban yai lamba minda lada ngim stang ngin leit pa biang ha kamaraneng lada ngim treban leit pa biang sha kamaraneng ngin sa du ngin sa dam ngin sa sausi ngin sa babe ngin sa joti ha so tu understood pela so tu niam so kai ka bangilaban le ino ek standard baro haba pivan chai mane kat kunga jingelan jo men siam bakui lada umen siam uang ye pe tapti lada umen siam baku uang ye pe ya ro ya u play ya ro habade ka por ngade ban shimenda shirhem troyeve kum kita ubarti mebus ula bret ya ka giant kup jongu don bon ki giant kup kaba jakale ya kaba ngikup naga benda bons nem bon ki catholic jongi ki bu ya ki giant kup ba jakale ya Jain kup jing sarong, jain kup bam don burong, haga jing im jongi, nangda ki kran yalade, ngilong Catholic. No use of being a Catholic like this. You understand? That's what. Come mendoy ye, balongi Catholic, kalam umensiam bakui, kalam pintre kam umensiam bakui don. Henry kalam pintre kam umensiam bakui. Yaro yau try. Hallelujah. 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 Kohimen ko para. Hagan ekas ngi borom Pentecost. Tongin pinrit yalade kindia. Ladangin pinrit yalade. Lese pi kinong yalam. Kinong git kam. Pigi kon samla. Suki pasuki. Pensastang benyoyi. Ya kinong bud. Kinang duna hakajingim. You want to see that? Because when you kane, yeah. Minta kas ngi don bun ki kinna. Henry kini ki kinna. Lada om don ki kimi ki pa. Batikena yakajinge. La shai la shisngi. Enda kila ki kindiat. Enda kila he kindiat. Kinsa pet la ka jangalindi.
I told ngaladep ong yakum kine baromin shuaru ngadang ong yai ong yepi ladangim ko ziyar kajingim jongi kanang blood shushu kumba ong kaktino ble lada kamlu ka blood no lada kamlu blood no ngilekum no kina bread no shalinti lada ka jingshai jongi kamwan ra jingshai hakeve mendoi eye buon ki kon jongi kilong ki mlu blood buon ki long pa kilong mlu blood mano balaban pinbang ya kene ka mlu minda shua banyo pidiang baptisma kinmau niam ha kawe ka Paris la ayapi mlu shim ya kene ka mlu kular ya ka jingkular te ya ka juta la ong ni em kata ka mlu minta kala blood ha ka buon ki inga sem ha buon ki longo mi longo pa buon ki kon samla lada blood no kata ka mlu shua banyo pidiang umensiam bakuin la ayapi mlu ban pingan mau ka jimbang jong kene ka mlu pide ban yai kintiu ha ka jingim jompi yaro yau trai yaro yau trai yaro yau trai hallelujah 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 pikwai ki kon jompi kilong ki kelalong ki mlu blood you want your children to be mlu blood atau pikwa niem atau pigi kun pikwa balong ki mlu blood bamdon jimbang shu minda peit hakano ka dur ngi kelalong ki mlu blood namar ngim jupintre kam umensiam bakuin te shuaban yo priang mensiam bakuin shuaban te ya ka kerku nagata ka daw la ay pi ya ka mlu understand so tu niam to minda ka prepare lagi kemat